Nakaliang ke Riboy District Sport Association baria kabala tipro kum ka RBDSA kala ai ka jingsungo ka bakerpang ya ka sorkar jala ha ka jingela momentary rangba adu ka jala Konrad ke sangma ha ka ba nakaliang momentary rangba ka jala ha ka ngipli banbu yaw maunong rem ya ka madan artificial football turf ka badan ha umbuda no po Riboy District Ula-kula ro banwanra saya kamadan synthetic truck kabadan hacin chona paham sim. Ya kabalamang tengka haduk hadlai kulur tengka banshna ya kane kamadan. Kumta nakaliang ke Riboy District Sport Association kalai ke jingkublai ya ke sorkar jala bakalawanra ya ka roy kapar po katanya Riboy District nak benta ke jing mentoy lang jong kirang bat kitay kibalas tenat ha ke jing kai sport. Pat kila kerpadro na kaliang ka sorkar baki dangdon shibun ki jingduna ha katanya Riboy District ya ka baka sorkar kadai banle kumia kamadan hakur kalang ha dihar badia kamadan kabadan ha sning patarim ro kidai banle ya kine kimadan ya ka bana kaliang ka association ka jupanan kam na kapor syakapor bat kila banrap ro bana kane ka dong katanya Riboy District baro kawai kidon shibun kirang bat kitay ki bana ka district kalasay bat kila penkan mauro baha ka Meghalaya ge marajar arpusau ka balalong ha potura ka Riboy District kalayo ha ka kerdan kabaar ha ka medal tali ya ka jingyo medal kirang bat kitay ki bayalekai ya ki sport baper Yung bu, yung maunong rin na pinagkakan ng artificial goto ng Buddha. At kung juro yung piki media, kibala yawan hakan na kasini, kibala yarap, yakan yung function, ban bana, ban untipit ba, yakan yung yung jadi yakin yung artificial goto. Ini kalau ka bangin lah, kung dapat pa ako yung songo, yakan yung sorka, yung chief minister, ya sport minister, bat ya local MLA di Jongi, benar menko iba Melalbon, ibala kurulong ya kene ke jipos ni Jongi kumikini kitam yang RBDSA. Kene ke di jingang ngut ke bakal post nam balalai. Medang menta ka urulong. Bat kene ka jingyo jong kene ke umbuda ya kene ka football artificial turf. Kalong ka jimentoy na kun samla jong ne kedong. Bat kumbau chief minister mane ula penbena mangin sayoru ya ka synthetic track ka kaban long ka nagbenta ki jingila ka ki babunjai hangkai hapo chimchana hapam sin kataro long ka wei naki jing krisyan lane ka jing ai ki jong ka sarkar ya ka dong ka jongi kani hangne ka dikador kumolong kan poi kumba hapo ka karwei krur kani ka chimchana ya ka bansale ya kani ka synthetic track kan poi kum kharlai kurur ya ka ba onsa bu ya mau nongrem hapo kani shibna ie kumolong e kini ki ba kani sarkar kala le longbau chief minister ni kum ka Riboy District Sport Association ni penpau jisongo e ha ka jugo poru ni kerpat ya kani sarkar langba jong pi ki media ba langba kani ka jingkran jom ni mentang ba nginang don sibun ki bangidon kam ya kini glokum kini ki development hapo jong ka district ke jongi kamtam ka jongi de bak sport tum ka te madan kurkalang kabangila ka RBDSA kala bat ya ka te jakak na kabenta ke life hosnam ni community ba ka sarkar kan phai khmat chak te madan ru bat kum juru ya ka madan sning ke badon ha ka sunong jong ka patarim ka turu de ka madan ka bangi jupanon kam kum ka RBDSA nang ta kamadan kabadon haum diha kabade gawai lagi badan ki bangi jukunon kam haman lagi lik ki jongi hapo kini galaisam bagi dang bun ki madan ki ba ki bangi dang don hak lenti ki bangi dang tua bakan sarkar kan le ai nak benta ki jong mentoy jong ki kun samla jong ne dong ti hak ne kesni niwan kenang niwan ayo sentiu niwan ayo ki mofler dag jailandia kum kadak ke jong songu ya chief minister badi ka tim ke jongu bat haka juga perlu ni penpau ke jing smokeman bahkan ne ke jing yo jong go umbuda kade jing yo jong ni kum kari Riboy District beroi ka RBDSA ka yeng na ka benta bangin kentiu ya ki kun samla haka jing lakai ya ba ki yo gino ki sinong gino ki dong gino ki area kade ke jing yo he jong ka district beroi kube sibun yo chief minister ya ka sarkar ya ka tim ke jongu langba sport minister langba lokal MLA mengingat skam banang ni syakman minang yo susu ya ke jingkurku namar kane ke district ka sei sibun sisya ki noila kai sport ki bapa akan ke Meghalaya Games paradep ilawan baar ha ka medal tali
Bat kadang kata daw hi ba kadang sarkar kapit khmat ba kala don ru jing sngo ba ya kari boy gei banai te kumba ulo ong manta kasni ini ki jing la jong ki kun samla ban mi sya khmat ha ki jing la kai ha kane ka mengal games kala keren beri wadu kata bat kane ka di kalong ka kalat yang ni menginang yo syu ya kini ki jing erap kam tam ha ki jing dei bat kimadan babaha apo jong distrik baladadan kano ka jing thut ha ka ba peniai nane ha ka ba trei ya kane ka jing trei dengin aga RBDS ingin nam song thai ngin wat hi ya kilak kelenti kum no ba kane ka jing trei kan ya stat om dei tang ya kane ka club hindrei mangi kum ka RBDS eru ngin ya wadlat walanti ngin trei stom ba kane ka urlong kamkloi kum bau chimnista popular apo kat prabna Kelada di kita kayak sekhmat ada don kimun kuntuk kemudian bagi tengok odong ni yang tai muah mak untuk lu kena hipung kinong di tasjuk jong peribai ya kata ha ka jing trikam ha ka jing pentri ya gino kiskin ke bahe kan don bai gino ka jing jing penye tendri kakam jing kelong ba in kentu ngin yarap ban ong yaki la ne ban kerpat yaki ba kindut ding penyut na ka jing roy jong ka jing gino jing roy buan ha ko jing